Hakine ki kindiat sni bat kita yo baladep ka thamri boy bat ka jalla hi barok ka wei kalamat ye ki jinsha lil shop hakibor mariang namar ka jingjur ler bat jur slap min hakamit jong ka khan riu tre gulber arjar arpun riu ka bade ka mit bat jur ler bat uslam hakababun ki long yin ki lamat ya ka jinsha lit ki tulum yin bat sha panjat ki marthung martep jungki ka wei na ki skol balatep kum ka Hajon Memorial LP School ka badan hakashnong Umjari mathan kalamat ya ka jinsha lit ya ka tulum jong ka te ka school namar ka jingjur ler Katkum ka jingtip na kinong pinya jong ka ka school ka jingja basha alit ya ka ka school ka jujia man la usnam namar ba ka ka school ka ka school balatab dakitin bat kiatang dakitirpat ka ka school ka ka balaseng nadu usnam hajar pra ka badon ya kirdan puli class nursery hadu ka kirdan puli class 5 kadon kumbalai ngut kinong hikai ba kershan tulop hi ka managing committee bat kumba shispa duna ki khinna ba puli ha ka ka shlam ajing start Kibor penyai jong ka school ki penpau bagi don kam ki la jing yarap na kibor bedai pej khnang ban la ban penne ban sa ya ka jing aji shakri bat penpau ya ka jing e ban kershan hi na ka banta ban siu ya ka tulap ki no hikai kumban shupen kenmau hangi UDC ka Ribhoy district u Abilash Baranwal IAS min haka kha hinyo tere ulber hajar arpun re ulapen tip ba Ribhoy district kumba shispa sa hinyo teli kishnong bat palat hajar teli kilongyen kila shakta na ka jinglan shop bakinsan ka bor mariang haka miet jong ka khan ri tere ulber